Yoro utrai. Te namar ngi tingim de temo kinong rem. Te ngam jutip kanya ka shriew ba da lawan ra da tep kum to ha plastik de ban pelat no de ban sa ha plastik. Te ha kasngi ke lawan ra te ngala shet te kapang bahaken aingo utrai gitu di na te na po prenya daw ki wan ra enga. Te kuble shibon hanre la sap ken geni bang ashe jing tak ru ka bang nga phon ru ka bang nama ka de shru ka bang bah tema nga sa be tu plastik ken te la shet man ha ka tai ka te yo te ka taj ken te nga perkhat ngong ni yo de ba shet ha ka gas ne yo de ba shet ha pressure cooker ne ka daj yo kim nang shet kini khna na tom le ngan sa shet biang tem ta sngi nga la shet ken te nga shet na ha po ukheu te da bam ka bang bah tam ba ka taj ken te nga na perkhat ngong yo de ben hap shet ha ding ne te nga la fun no ken che ki tu ki bawan ra ngong balei ka taj ken ki shriew te ki keliang a ong phi bu ha ai te ngong be kum tu hi kum ra phi ong om julong re ta ba ka phus e kum tu ka taj no te mangi bum de ki nong rap tu mo te ngim jutep te hanre ai ngo pa diu blei mangalatip panandu mentah tang ba imat kini ki shriew ne ki phan kru imat mar senti la de ban bam no hi phi kan bang imat da te imat ka don bi hi thrai ka jing blat te nga shu pentip lang shi ki tu ki bom ju ya rep re ma phenia tip ban la le no ha ba thiet shriew te ba ha ba shet no hi kloi na ya re te da ru ha bo no hi ki sakai ki bolong lai le de ra ban phus em te bleu nyo ban kur khui ki baro ya ro itrai